Kajing ai ku Blei iet ipi hagani ka step ha ka kerteng batiang tam utra Jesu Kristus nong penim jungi. Hagani ka por nginit bang pusan bang ngana kaktin ka Jong Blei pule na ka shithi beneng kong u Petras kalau nong ka basan ka dokhat ka banriu ka ong kumni topin penret ila de na margata hapo kakti ba kraw bor ka Jong Blei ba unyo pen kraw ipi hagaya ba bet kaktin Jong Blei ka tho hangne ba ka jing sngoret ka long ka bedan kam hadu kata ngidan kam bangindan ye ka do anut ka jing sngoret ban nyowi ki wei ba khamba ban yala de bangindan ye kata ka do anut bangin sngotu bangin kham penret yala de bat ban ye ki wei bat bangin itu ba ki wei ki khamba baningi ka wei ka bangidan kam ban sngotu ka long bangidan ye ublei ba kraw bor teng ha ka jing im jungi ngi klat no ba ublei jungi ulong ubakam kraw ngile iki baro na mada ka jing penchat bor ka Jong Blei teng i klat no ba bangin itu bangilong gi batlot ngi sngo kum bangile da ka bor jungi ngi la hi ban le iki baro ndai ngi hapan ken mau ba ka bor ka Jong Blei ka long halor ki baro ngi hapan itu ba ublei jungi ulong bakraw bor baranda ba pi itu ya ka bor ka Jong Blei hangta pin sngotu pleng bangi long ki briu ki batlot ki briu ki barret kini ki baro ki ba ngale ki long da ka jing pen la ka Jong Blei ki long da ka bor ka Jong Blei kakti bakraw bor ka Jong Blei ka bakran ru ya kata ka bor ka ba udan halor ki baro na kata ka daw ngidan kam ban penret yala de hapo ka bor Jong bar habangi penrit yala de ublei ukular ba un Kyntiew lane un pen kraw yengi un ra yengi hakapor lani hakaya Jong dan le se hapdeng Jong pi hakane ka step kat ba pidang shash kori ka tin ka Jong Blei pila bu ya kata ka jingkali hala de namar ba pila perkhat ya ka jing im ka ba pidan menta pi sngoling a le se kala ban long ha ka jaka ka ba pi pule le se ki jing pule Jong pi sngo kum ba pi sakut haju ne ha ka jaka ka ba pitrei ki kam ki ba pitrei pi sngo kum ba kam dan ganu ka jing kala la salam kaktin ka Jong Blei hoat ka ong bingi hap ban shanya ha utrai ngi hap ngi dan kam bangin shanya ha u kumba kaktin ka Jong Blei na ka proverb ka ong ba ngi dan kam bangin nget ha utrai dala ka do anut bat banginom dan kam bangin ngimde bangin shanya ha kata ka jing shampang jungi namar balei kaktin ka Jong Blei ka ong ba ublei jungi udan ya kata ka jingmut ka babha udan ye kata ka jingmut ka babha ngampule naka kitab Jeremiah kala nongga ba ar khandai ka dekhat ka ba khatwei ka ong na ba ngatip ye ki jingmut ki ba ngapar khat chaphang Jong pi ong utrai ki jingmut ka jing sukken te om ki Jong ka jing sniu ban ai ka jing kerman ye pi ha ka por bakut Jong pi kane ka long ka tin ka Jong Blei jungi udan ye kata ka jingmut ka babha yengi ha ka no ka benta ka bangi ngile handrai ngi dan kam ban ken mau ba ublei par usyam sngo bhaya ka do anut ka ba penret lane ka do anut ka ba sngoret kumbanga ong mane la ka no ka jaka ka ba phipule ka jaka ka ba phitrei hayeng hasam haka imlang sa lang ublei usngo bhaya ngi bangindan ye kata ka do anut ka ba sngoret namar shu ka Bible ka ong na ka gospel Mathias ka lanong ka ba ar phulai ka dokhat ka ba khat ar ka ong kumni unu ru de uba pen kraw yala de on pen po unu ru uban penpo yala de on pen kraw kane ga long ka tien ka Jong ublei jongi usyam sngo bha ya ka do anut ka ba sngoret ngidan kam banyu i yala de bengi long ki batlat lane ngidan kam banyu i ya kata ka bor jongi bat ngin itu ru ya ka bor ka Jong ublei ngidan kam ban shanya ha ka bor ka Jong ublei anda bangi itu ya ka bor ka Jong Blei ngi sngo thu bangim long hakmat Jong Blei bat katakan penlong ngi bangin shanya atalilut ho Blei ngin itu ya ka bor ka Jong ka long halor baro bat shanya ha bat ha ka por Jong ka Bible ka ong unsa pen kraw lani unsa Kyntiew yangi unsa Kyntiew ya phi ki ba pule i ba trei ha ka kam ga Jong pi la ka long ha ka no ka ying ka sam lani ka no kam tam ha ka jing shakri Jong pi ya ka kam ga Jong ublei
usyam sngop ha ya ka donut ka bas ngoret idan ka man penret ya la de indan ka donut ka jing ngoret te ublei un Kyntiew ha ka por jong ublei un pen krau ya phi ha ka ya ka jong ka ya ka babet ublei ula tip ha ka no ka ta ka ya ka ba un Kyntiew ya phi idan ka man shania ha dan kam hakata gajing ya lenti jongi dan kam ban shania au bangin dan kam ru bandan ya ka donut gajing suret baru Blei unsa Kyntiew pi haka ya ka babet ublen ker khu pi baro ki bisha skore ka kien ka jong Blei haka ne ka step